Ka Deputy Commissioner East Khas Hills ka kong RM Kurba minta kasi ka arpu kandai tarik ulebe arja arpusan kalalom ya ka jingalang nakabenta kinangelam shnong jong ka East Khas Hills ribhoy but West Jainti Hills halor kamat jong ka jingshna ya ka jakat henyot hanong hali East Khas Hills. Habakren shikilat patay kubor hadian balawai ka jingalang ka kong RM Kurba kalaong bagi nongelam shnong kilapin pa ila ki jong ki jingsngaw halor ki jingtmu jong ka sarkar benchnai ka jakat henyot hanong hali namar bakitieng yo hadian kan kata ikawa ken. Kadisi kalaong bakini kinong ilam shnong kilawan siya jingalang menta kasi da jingdan lang ki staff na ka Urban Affairs Department but ka Pollution Control Board kinlait ban pinso thu sikipat ba nong shnong ha ka bayade bat kani ka jagat henyot ni ka landfill site. Habay kran bat u president ka sinjuk kinang sincharge nong wa ken uba super ngat ulaong bakim dan ka jingshania ka sarkar. Ula binrap da ka baong bakadan kam bandan da ka sok sukular haswa ban sedang kani ka project. Ula binrap shu da ka baong bakandan khatsan teli kishnang ki bapindan kam yakani ka wa ken kum ka umbam umdi ka jaka ban sajan sa ne badru na ka binta ka rap karyang. Public hearing bobo kini gadi ba di hangan ni gaban ko mi yo i bakadan ko jingkut di ni na yo ya taga jingkut ha ba kan ba ba ni khat traditional nang ba ni la ban suto ya ki kidan ni am taga jingkut na jingwit but mi shem shi sha ka don taga jingkut na jingkin na maki kam yo i taga notice personally ha kishno ganing suwan taga kubor de ani kanong di ai ba so ni ha but na taga daw ni la ekran kiru ki kidan taga jingkut puntahi but mi ang okay tingin na ang origi si na bakin ya tai ha posno but nakalyang kumangan shurfit mo di kidan ki niki officer urban affairs bakin niting shy but pollution board but urban affairs kini shy kishno ya nam tangan ni ka project nang bakin support ba Hatu pi kung head ng district ato. Nakaliya sa nga mabayad ke district office na ba pili kay district office nga ba ni siya kamat ba nadadon gano ka kam gabede ba kidi man pitip an ang if had district office ni mudang ta ka issue kami na kay pada so Kung sutu na kiwing department hato indirect na may kiwing kan bahapo. kata hapo district la jang hala man de kata yang mo belong public meeting hearing ha ka acting at kung malapit na pollution board ndengin da siyempre ni snow ba na marbala adam teng gajing persya di ang bahaba khat shwada ka meeting ya bar khat shno then dala sham lai khat asngap yaki de sham ba ka gajing snow jong ki ro ka ba kabalong ka ba ya ha bangin ya pat khat shwa na marbati pai ba nam shno ki bakta ka ni project ki khambot tingi happen sya yaki happen snow ko yaki de la rai menta ba nakaliyang ni Kishnong bangin lech Kishnong nipen ay kata awareness ba o Kishnong ban penso tu daling idon kami gani ka project ban nang tang second pa hadin si benai ban bangin la banya perkhat belum yung fix public hearing hadin bagi pai ba kila so tu ya ka jing mento jong gani ka project itu kini Tinak mo po niya. kin nang yalang mami kidan kata ka kiwan ha kani ki meeting ban wan niyo ikajing shy tikila shy ban menta kidan kam de ban pen shy pade ki pat ba Hatu kundang kan rapat sa kay kam kundang da ka agreement na kinsa MOU na nero kini lu nang baki nong song ru tiyo yang ta singai. Ko ni kundang ibatay ka din ng rapan. Siwang pat ang kita jingdu. kung bajulong ki project ba pero jang sarkar aba sedang nono kam bayade ki pat pa ni say don kinja MOU te nagaliang jong kini na urban affairs kila ong bakang sedang kinja MOU bagi nong song kan page ban banong ki ba ki whistleblower ni ki kinja banong kinong page sin mo lada dugo ka dugo no kam nang bagi yo ban ya tai ni yang kat badang ya project ni hadin habot ro Kadalo ka jingdu. Kateng jong ada bak supar rengat. Kateng jong ada bak supar rengat presiden jong ka sinjuk nong sengcar senong parumkan. Toba pila ban batay ni mikiyat. Hariwan Kam ban penulong kumba labatai. Jadi nak tak tahu kabanengkong kabang yuris kalong ba ngimpat syania ka sarkar ba wala ka labatai benya katuru ngimpat syania ba ka sarkar kan la ban le kum tu kumba ka labatai. hatu nakalian jung pi
kinong ilam hatu pi kwa pi beli pi demand kata agreement ban ni kinja MOU banya sign kenang bala da kalong gunung pi lawan persenya do hono no ko Oh, tapi dia berkata ke jengkeli nak kalian jungi kum ke senjuk. Hak jengi keren mene kalau don ke jengi atai ke babnya bah bad hak bakut hingga la sim karai bah hapo jong ke sibnai. Kandon kata ka jingya kandon ka discussion. Kin form nak kalian ke DC office kin sa form ya ka WhatsApp group ya ka bane discuss ya kini ke jing dan nak kalian jungi ro ngi diman bah habai de berkene shwa ba kan trei ni de ban sim da ka agreement ka basai. Kenang ba kan long singanya ka menta ba di kalong den kalam ka agreement nginam laban ya cikemat dengan projek tapi lawan batay ngi kita kidaw ba pi persa pelat ya ban wan kan project kita kidau ki babun he ki ngidon sibun kidau ka to kene ka bangila banjer kidau ka bangi persa kene kalong nagaleng jo ka senjuk ka banengkong kalong ba kene ka project site ka jing temu banbo ya kene ka landfill ka dai hajrong jong ka waum kan te hapo ka don ka waum kan ka bangi kum ginong song sinong hakini ki khasan lagi sinong te ngi penon kamber bor ya kene ka wa hakil yang baro nadu katong do ya bam do khamit labat singi arpus sau kentangi penon kami kene ka wa hakasum ka sajru wat haki umbam umdiru te ka banengkong kalong mingi persya namar bangi yo iba ka don ka jingma ka bala ban afek ya kene ka waum kan ka bangim kwa ba kene ka waum kan ka badon ka dur jong ka jing itenat kablong gajing kermen jongi na kamta kam menta bat kalawai kan du no kan librong no sisin kasngi kwa ban maintain la ne ban pen bahai kene ko amken khnang ba kalong gajing khu yangi kade kata ka ban kong ka ar kalong bang ui ba gajing le jong ka sarkar hakini ki spor ki baladap kalong careless palat haba kabu ya keno ke landfill kamut ba kam syem la pentre kam kat kum gi an ka bakil batai ko mang la do mene ka long kalong careless bah bat ka babu jingma yangi haka kot ke khia la kalong haka umbam umdi la kalong haka air pollution kalong ka jing yangi kinong sung thau ki badon hasna jong ka nega landfill lada ngim yakran china do menta tikidon sibun kidau ki bala ban ki bangidon kata ka jing persya ka jing kentubru ya ka bangidon saudong ya kene gawa ni penun kamru ban rep ban riang kumki kene ki ngidon ki pentha ka ba mo ngirep angto ngirep ki johor ki jap telada kamdon kanu ka protection ka babiang kene gawa amken kelempep ki jabo jaban kentuj bat kai ka banjia ya kene karep karang kar jongi kai ka banjia ku umbam umdi ki do do penat ki badan ha kene gawa le se kan long ka ban pendu yang ikumki kamut kalong ba pi kimsene ek sarkar mang iki sarkar baru buat kejukuran kan di banyadai kata ka tolong ya ka may mariang hatu kamut kalong ba kimsene ek sarkar be de ngimpat sene ay sarkar ko mala kren china do mene ba hado menta mene ngila kren china ka meeting ba ngimpat sene ya ka sarkar namar ka jinge kren jongki dagatin kalong do kumoi ki pen i yangi da ki bepar ki pen i yangi da ki video ki ba per la se ki bala wanra lane ki bala sim kupi ne ki wipat ki jela lane la ban long da syapar jong jela jongi ban pen i yangi ban pen sya bangin le kumne tenai haba pau menta larangi keren ya jing syaba hadu menta mene kampodon kanu kata ka jing kata ka baka sarkar kalale tikna habede bat kaneka project kalong ba ngimpat yo i ba kalong successful kanu ka plan jong sarkar baro ki plan ki project baro ki long fil namar bak sarkar katkum ka bai keren katkum ka plan kem syamla la penteri kam la dangi pai siki surok lentisen ken bi iki plan kilong kumto bahaban play ban tray perfectly lagi long inu ni project tekas kajing plan kat kum ki plan ki estimate lamang la estimate la ai ka plan ko biang haraba penteri kam pat samadan kilong turmo la IT pateng hanu bat kajing tray ki kalong torti pela yo i malik da ka tiro la yaki surok ki batwa na ka por ka porte kai ka banjia ya ka jungiro ka project la da gimi keren syai menta empat syanya aru menta ya sarkar aswa bak sarkar kan perlong ya aswa bakan lada ja namar syua kataro kan don syua ka discussion lane kan don ka awareness program wa ka bede ka kontak ka jing ya dei ka bajan padang ka office bat ngi kisnong ki badon sodong ka ka wa amken kan don syua ka jing ya keren te syua bangan koi syaka taro kalau don kam syua ka awareness program ka babiang hadin kata ondong ila syairu nginom pat pediang lada kam don ka agreement namar ngimsenya bale se ka jingikut ka tin bat ka kam la ban kam gede ngidon kam ban don ka agreement ka babiang hadin bangila smutu syai ka kam kamut kumulong menta halok to kajimbatai kibor sarkar ba de butuh bajia usub nilang mentan hoy
Kumbalong menta nganitu IP hajeng syah kanega nagalang jong sokar kila mud bait ban pelong ya publik hering haga atrik. Tengre nagalang jungi ngila bu ikabiksyon ngong nilong syok hado kata-kata hag bangim sim lalong aware ya kanega publik hering ba pelong atrik. Tengi khot yang kene meeting la se mentangi wan hang ne haga meeting kalong ban discuss ban ay kata jing syah be de kane ndai DC la pen panaba kan donro ke publik hering atrik. Te halo kane nagaliang jongi ngila pen pau ke jing bat habakut hika government nagaliang jong ka DC bat ki nagatanat orban kila puspunno ekane bat kila keren nak basai bangin pensengeno sautari kanom longshu kane artari kanom longshu kane blik hering te kila puspunno haki wei pat te ga tarik 4 penpena kin sele in detail chua da kadinya snutu bat ngi kisnong la batha ro yangi bangin lek ban batai kini kijing batai ke blayo mentah kisnong lada sngodon kamru bakini kitnat rekam jong ka office kentuk naga orban bat naga pollution control board kila banwan ban ya penilam hakisnong kitau gijongi ban ai kata jing syai babnya namar ngimla ban pediang lesi pajbaru ban batai mangi kinong yalam sinong lesi kandon kajing artatin te ngidon kam ki bakin wan ban ai lang ai kajing syai naga benta ka nega project nang pajba kin syai